home ka jing thu jong ki pulit kani ka jing jia kala jia ha kasnong Shahapur ka baha phapo Belagavi district jong ka jala Karnataka une usamla ubakarteng uprasan yelapa kondekar udei unong dodur ubala arpo praslem karta bat ka samla jong u ka bakarteng ka aswarai ka badang puli ka badang don khatrasnem karta kine kiladon ka jingyadei ka balaslem bha hapneng kata ka jingyadei ka jong u bat kane ka samla jong u une uprasan ula pentip ru sakikmi kikpa jong ka aswarai sapang ka jingyadei jong ki bat ka jingkwa jong u banya poikhano bat ka kikmi kikpa jong ka aswarai kila kanta jekane ka jingkwa jong u kumta kikmi kikpa kila karpat ya u prasan ba un kamai bhaswa haka jing im jong u shwa ba un yashong bat ka khun jong ki henrai u prasan ulayai teng bat penbor ya ka aswarai hadin bakala pendep ya ka kelas 10 bahkan ya poikha bat u henrai kane ka aswarai kalong bahkan patlong kabalakre nabanta dan syongkurim kunta uprasan ula bitar ya kane ka jingketaj nadu kikmi kikpa bat nadu kane ka samla kala pelong ya u panle daga kam sniu tedei haka janmit jong ka wei kamit haka ba ka aswarai ka bangdon marwei haying te ula lejrung haka ta ka ying ka ba ka aswarai ka don bat ulak takti ya ka bat ulasim da ka waj bat uot ya ka sintur ka jongka bat penkut sendon ya ka jing im ka jongka bat hadin nang ta ula penyap saya ladi hakata ka ying hi kipulit jongka tei ka jaka haba ki toket ya kane ka kam ki lai thu ba sum ladon manu manuru hakatai ka jaka hakapor bajia katai ka jingjia ba shapen yap kane ka samla haka jing thu jongki pulit ki laong ba une usamla uba karteng uprasan ulatmu laslam ba penyap no yaladi tang nakabau ka jingkenta jongka aswarai henrai kane kalakalano shaka wepat ka jingmut ka kaba urai ba penyap suaya ka samla jongka ka aswarai bat hadin nang ta usa penyap saya lade kat kum ki khubor balai thu da ki pulit